Ka jingdon jong ki khar motor ki bosong basa themyo mulong kam dei shu kamat jingi kran jong ki pai ba kabrang thamai henrei kani ka dei kamat kabarim ba bat na ka tei ka jaka kalami shibun ki jeki bo per kabalalam syak jingsa siat jong ki samla ki bai ki persha halo ka jingdon jong ki tei ki brio ha ka tei ka jaka ka jiki ke belas dang ningkong kadai hakashi tarik buna yayong jong snem si jakandai spa kandai pun rio hakaba kaladon ke jingsa siat jong wei nongi lam ka KSU bat but bat sak jiki pai ba ke bla pol state ba hakaleng jong kari khasi bat mi ru si sundan ke jingdawa ban pen kriya ekte ki brio shaki wei pat ki jaka lagi syukur tiang din ya kajing jia jong kanika bat kajing mi jong kanika isu nanu kisah mensuang sengoba kadai ke isu keba ala cupen ki bat jumi kajing ki baper ha kasnem kandai pun riu bakla kashterek jopana april kaladon kajing ki tu kopor hakaba kiladon du ki samlai ko saksiat buat we na pedang kinong lam jo isu support saksiat halo ke isu hi tingi ngoba kani kamat kala adai kapor ya sarkar kabakan le kamplo bakan le kamstet wat pedang kita kijing bono ki bahane hang tay pedang jo ka an du ndai ngi yo sngu ngi iba kasor jo babun balang hi kwa bak sarkar kan penkarian ot beri pasang basang tay Kuman shu paidin hakini ki khendiat singi nakaliang sembut mirang ba perston tensong ulapan pau ba sarkar klasim ye karai ben kriya noi kinong trai sarkar se yengsa ka sarkar ha office chilong municipal board kabadan menta ngisi me karai bangin relocate yang ini perlu jongi ha kaju ka existing quarter ka jaka ka bladep alot kerpang nam ta jongki kabadon kumat 2.5 acres te menta ngin demolish leningin penprai gitu kibarim ngin hab ansna da ki flood system kabala bonlong san mala nriu mala nyau mala kat kum ka muda bylaws hi ngi happe ya ka rule ka anjong state namar bakate ke jaka ka de European ward bar ha ka European ward hi ban ong ban un ya ka jaka ngimla bar ka government land ngimla ban ong ba ngilong try mangi wat mangi lading ya thit lading ya euro kamot ngi ya da kata bangi ong ka lease agreement ten ya kata ngampat la ban batai menta halor kani karai jong sarkar ban pen kriya no ikite kinong trai kam sarkar ki bosong basa themyo mulong na kaliang silong mil kruwa ka tiar lo yo ban ikren bat kinong yalam seng balang bakan thup yu samla lambok star marngar president ka KSU uba roy ku pasren ram u general secretary ka HYC bat kumju uba dandi si khongsen man sngu thu yak e ka jing sngu ka jungki hot ke sarkar ha len kami tu ki wajar kapra ka je ki je pal bai tu kopor ngala banong kala tahu ya tak high level committee kala yebnya kala examine kala ti ibnya ane kakam but ngiu ka ta high level committee kala submit ke report sarkar ti ngim tip ma nakano makadaw i hadu menta kadang ngi kadang telun ba kadang syak sa haju syaju hakaba ngim simlai i kanu kadak kasin kaba ban ong bak sarkar bakan bu ya katanya frame bak kata tayo kata benai bak hak pendek perkendian berbesar besar di potong motor Henry nyuma kini ki kendiat seni ngilat sui lambang kilat patai kubur hakaba nakaliang deputy chief minister sembut menteri lambang sekal jala lapan benawan perkendian kini kiberi besar besar di motor hangti po badan ka office cek municipal mata ngi shu perkhat bat ngi shu sem ba ka sarkar lada ka penkria ya kita kinong tre lejong hang nunuru ka dai ka pore ka kan le kam kol bat nalu ka basdang hi ngi la dep keren bat ngi ada ban ajimut ka basai sarkar kalong ka kamaram jung sarkar kalong tang bunu ban pikir tak menubat pitngor ya lagi jong kinong tray makan aja kasa kita kinong tray ba dehok pelag dei haka nono ka department juga state government Henry itu kopor naduk basdang yang dapat ada jeng thok kalong ba ya ki basyong bi anyi ndon kam hai ban jakar ni pendon kam ni tak kentien kalong ba ladai ki basyong bi an hang tu an facility an penwa jakasa ngas ngoba kalong no sidiang kata kajeng perkhat
Nama ngakran ni kata galong ba lada ki khasi ki syong ni ki yong ba ki include si jaka sarkar lomban ketiang dia mensua ti po New Shillong kelab ni kita ka konsoli kum tata pilikan mau ngatarai ki yeng ki ba lasna ni khasi la chapan pra khlem kon nu ko jing ai por laspan pra ba dum dan jan ba tu ko po Tengah snow try uta uju dingkot ngatrai ni tu sim ya stick de ban apply lang la dari kasih kinan kasih ru wei bi kelas song biya. Di lada ke sarkar kala hi ban penkendria ne ban ajaka sa ya kita kinong try ngatrai ba kene kecing isu motor kam dei ba kalain ba kam dei ke bo. Namar hot ni sotu ki mi hi ki jing ki wei pat ken hun pan pau la ta ka jing persa badai na ka hun jong ki chat pendeu jong ki hanrei na du ka basdang hi amdudan hi wei du ban ong ba an chube ki ban brat sudok na an chukniat no ki na ka ba rong jala mangi kren yang kita ki breu basong thi ya kita ki nong trei jong sarkar la ka long kanun ka department du jong sarkar kenang ba ka sarkar kala penon kam ya ketui pe kecaka kan berkentiu kayu kokon kabla ban internet di revenue juga state kapanangkong kata kabaar kala ru ban accommodate ya ke employment hagi bak ekidenti ba per kabla ban aikam ajam kena samla bat ka balai du golong ban bara ban weng ya kata kajing khamnya khamtam kabasau golong ba ban wara kajing khut subah mat kum golong di cakaka bolong caklia du kata-kata Teheng tay lapun ya kiki gicing sniu tang di cekle gicing sniu bahar kom. Jika day kepor bat kamram jong sakar ka bakan yet bini akan kam. Bat kan le ke badan kam. Bat kam tam kan pun urlong ya ke ba ubabun balang kam tam pat ba uang nut bak sarkar kenen perkerja nak beri pusong masa nang te cakap. Pi dengi keren ya kata tu ka office jong municipal dan ta kemdei ong ba kimpat don yang don sep. Dia don lepa ke office ngatrai pan setang mencuri per pan wandor atar kompikinya sak ki beriu ngim da yu ithan kata ong bahap bana pentai ki yang pagi dolan beken syong maki namar kinong tre sarkari pihak menteri ki kumju penamla ban khen kon kadu tang bagi dai ta khar motor di lada ong ban hab ni tais ki yim ki dolan ngai ba kalanti kadang jalan cengai ba kadang jalan di longban pensyukun kendria jalan jong gunung tering ngoba kadai kamram suka lapan kendria nu ka yim la don lupa kita officer ka kat ba kidang dai kinong tre sarkar namar wei pila syong thaj ka kam ngam thrai ka syong sa tu hap la ka ying hap ala ki wei pat ki ban sa tadi ka kamram bat ka jing ka cek su thu ni suka ban kumnu ban pen bet la jong kinong tre dai longba bakan ong ba hab ban tastrit kerpang yaki de kuni kuntai ngatrai ba kapan i kata ka jeng bom baik kelanti ni kata ka jeng no siliang kom perkhat pandai dan kaliang itu ka seng isu yaiban kalong ya sarkar kalong ba kan pan state ka kam bat kita kinong trai ki ban ko ngu ya ka e ka jeng tha jong sarkar bat kinam la hi ba kinong trai kin kham kin pan i bor ke long halor ka sarkar tidak ada dari menuru kinong teruskan ki haban nget ki haban burenti ya ke jing tha jong sarkar ka sarkar hi haswa bahkan sim ya kanu bentang atrai sarkar ka ong ba kidon tang kita ki legislator ni kinong thoai kidon du ka ya kalo department ko liang jong government ngatrai ki haban studi ba ki hab perkhat ba khnang ba lagi bu hanu nui tagi beriu ki ba ka sarkar ka ibet ban bu kita kinong trai khnang ba kana mi shu ikon rom karah madit ngai berkasar kan streamline dar kom dai kan penbet pa penbet janai khnang ba kene ke ju ka jing e kam le shu badang khabiang hakis nam gi banwa hakini gisngi ngi iru ka statement jong deputy CM bolong ba yakini gi beriu on pen kan ria no syaka office jong municipal hakaba on shna yaki quarter dan ki yeng ki bam kini ki beriu kini sa ndai ka we ka bangi hap ngi hap ban keren da ka basya ya ka bangi la keren ru na du benengkong ka sarkar hak benengkong ka sarkar ka ban penti kena ba kita ki beriu ki ba on penmi na kani gajaka na thamyo maulong ban le sa kita gi yeng la ni ki kwat ki ba ka sarkar kan shna kindai be laki de ni kinong tre jong ka Shillong municipal board
Namar ngi kat kum gajing tho haki news bat hang ni hang tai ba kat kum gajing lum thup ka jong ka sarkar bat jong ka Shillong Municipal Board ki don hadu lai spa sau pho arteli ki long yeng ki ba syong ba sa hang te ki bolong ki ba don kam ban snai ta gi yeng ringi da ka ba shai ngi kren bahoi ka sarkar kala ban ai quarter namar ka ai ki wiru ki nong tre le si ki ba tre ki jaka ki ba fer nrei kata ka jing ai quarter ka jong ki bat kan dei thik tangi ki nong tre bat ka ba ar lada fi ai quarter ka dei bandai be thik tanga quarter kau mut balada kini ki briu kim treshu ha kitu ki jaka ha po ka municipal board lan ha ki department of fair lada kut ka samoi trekam jongki kata ka period of service ka jongki ki hak ban mi na ka to ka yeng ka ba ka sarkar ka ai bat ka balai ki hak ban penti kena ba hangte ngitip ba mde tangi nong tre sarkar ki ba syong basa ki don ru kita gi illegal settlers kau mut be ki nong syong thap hang tu ki nong syong be an hang tu ka sarkar kha ban peti kena ba ye kita le mde ban pensyong pensa ha kita ki quarter la ni ki yeng ki ba ka sarkar kan sna kita ki di ki ba ngi na kaliang jong ka seng is ngoban bu ahmad jong ka sarkar la da ka rai ban sna ki quarter nam ta ki nong tre ki jong ka compare ki la ban sna ki quarter nri ki ha ban peti kena pat kita ki long yeng la ni ki briu ki ban le sa kita ki quarter ki de ban de ki nong tre ki ba pura jong ka Shillong Municipal Board bat ki wei pat ki illegal settlers kim de ban yo jaka hangthi ya ka ban kaliang jong ka seng ngikwa ban pet ban yu ishwa ka kara jong ka sarkar bada kini kisngi ngin sa file ngin sa wat ru ki jingtip ki ba khambia kat nungut ki don ki nong tre jong ka Shillong Municipal Board ki ba syong basa ha ka to ka jaka bat la dangilap ki ba don kata kemut ka jing ayeng la ne ka quarter ya ki bikin syong kin sa ru kan long be thik kat tang ya ki nong tre mat ka baar ko mangalong la da ki syong hite quarter la da ka kut ka samoi tre kam go jong ki bagin tre ka sarkar ki haban mi nang tu kam de ban ong ba ka sarkar kan ai du ya ka jaka la ne kan ai du ya ka yeng bakini ki bru kin syong kin sa ang thi bat ka wi ru ka bangi ong ba bangi kwa ban kren ban kentu ya ka sarkar ka long ba kani ka kam kala sa teng hajing syapor basnai ke HPC ki ong ba shimpor tang riu banai du shisnem bakin penkut ya kajing ajing mut ringi i bakani ka kam kila shu penjerong tat hadu kani khlipmat bat kata ka raja ka sarkar bakan shna ya ki yeng lani kita ki quarter kala ban shimpor mentah de ki sansnem hadu shipos nem ru te kajing kli ka long la ban chu khangsa ya to ka them yu malong ku ba ka long mentah ban yat kalim sha ban yat ban yeng ki briu kamlong tingi kajing dawa na kaliang joka seng kalong ba ka sarkar ka ban shimi kilat kelenti lada fila ban ai ka house rent allowance ki wi kinong tre kane ayu ba ka sarkar yang kini gibriru kan ai da ka house rent allowance ban ong ki khilet sa sa ying wain dal adep kita gi yeng ki ba ka sarkar kan sna lejbo ki yang tan re ka sarkar ka penting kena ba ini gibriru ki de ban mi no shwana kan ga jaka hoi fikulari ki ban snai ki quarter kam e andre ki de ban mi aong ki bikin mi kin le sa ying wai he bandal adep kita ki quarter le si kila ban pensna namar fimla ban ong batat hadu ban adep kita ki quarter kini ki briu kin mi na kini jaka namar ngitem bala dasnai ki quarter la de ki don de ki spa ngut ki long yeng komot ka sarkar kala ban shimpor sansnem hadu ship house nem kajing keli kalong batung en apsa e kata ka sansnem but ship house nem ban penken ria kini ki briu na kini jaka kumba ngirung ilaong na kabasahi ka sarkar kamdei ban yalam bakla yo ba kajing dawahi kalong ba tang kitu gi genuine employees jong ka sarkar la ne jong ka SMB ki don ka hok ban yo ya ka quarter de kita ki we gi long yeng ki bomdei hiru ki nong tre jong ka SMB kimdei ban yo jaka hakata hakita ki quarter ki ba sarkar kan shna bala da ka sarkar ka ya bakla ya kata ka seng kamban se ban mi syakman ban penpaw ya kajing pa ya ka jing persya ka jongi namar kumbang ilaong la da ki we ki illegal settlers pin aja ka sa pin shna ya ka yeng kaumut ba we pa we khot jong ka jai ban riu bom don yeng don sem kam ta mani Shillong ubahap ban sawai la ni ki nong rep ki bom don jaka kamut ka seng ru kan sadawa na ka sarkar ba ya ki ru pidai ban aja ka pidai ban aya ka yeng ru kin syong kin sa tela da ka sarkar ka le ya ka babakla kan siem ya ka bakum kata ka senjam la da ki don tang shes pa tam kin kilong yeng ki batre po Shillong Municipal Board la ne ki batre bat ka sarkar Department of Fair jo ka sarkar jela ki ai tam ya kita kumut ka seng kombansi ban mi syakman bandawa bamdei tangi kita ki batam ki brio ki bawan syong illegally hatu ka jaka ya ki wei pat ki perdok persnam ki jongi ki bom don yeng lani ki bom don jaka ki hap ban ai ka yeng ka jaka te katakan bu jing e ka bat kan bu ka khim khat ya ka sarkar ya ka ba ka hap ban perkhat arsien syabangan le ikum kita ki kam ka jing temu hi ban pengkeriak no ya ki ka kar motor na po yomolong ka de jing terang jing pat ba la bun snam mo baki kwa ya ka sarkar bakan le ti negara ka blashim na kaleng jong ka
sarkar lingba ki la pensngo shi ki pajba lingba o deputy chief minister ban shift no shakita ki quarter jong ka municipal ka badan hate po te ka de ka jing thmu ko biang bhai number ba katkum ka liang jong ka high court ru kala ong kum ta hi ba mla ban chu be yaki nei de ban alot yaki ne ban ai jakasa ki shawai lada ki mu ban thmu ban weng no na po yomolong ten dei ka ba kwa ban kentu ya sarkar pa kalong ba de ban khbi ba de ban don ki ta ki kendon ki ba biang ba kumbalong ki nong trei ru hamala ki department ba kadang ba katu ka jaka ba ki ai ki thmu ban ai kata ka jakasa ya ki nong trei jok municipal ne ki nong trei jong ki department ru kadian pentikana ba dakla dap ya kata kam syakri ki jong ki ka retirement jong ki kalapoi komut ki di ban i no ya to jaka ban ai lat pa sekiwi ki bri ki ba dang continue ka kam ki ban trailing ba municipal na leng ba ki department ro kata hi ka ba shukwa ban kentu ka sarkar. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.